kaseng samla hima langren hapo kajing alam uba PS lingdo ubade president kila penram ya kajingle jong acting CM ka hima langren uba brilliant Henry CM yong ubala pendam sop ha ka management board banyo say ya ki pisa hima kapakot arklur katsan lak tingka uba PS lingdo habakran shkilar pathai kubor ha ka singi baar ka arpoterek nailar hajar arpusaw ulay thu baki kun ki hajar kila tre shitam pan penhiar khat ya unang te CM yong patung acting CM yang uba brilliant Henry CM yong ban penyat bet ya renti ya ki kam jong kahima Henry menta pat ula shat syukur ya ki kun ki hajar da kabalet ban pendam sop ha ka management board jong kabala penyat da kalyang jong unang te CM yong Ahmad jong pai ba nakaliang jongi nginum don liang syakanu kanu kaliang jong kita ibakwa long sim Henry ngin yang be ya ka hok long try jong ikun ki hajar de lor kata kanong rim ba mila yo kalat ban yo bantung acting thumai ha kanong rim ban yang ya ka interest jong ikun ki hajar ban yada ya kata ka hok long try jong ikun ki hajar bat laweng no ya ipaim nang tei ba dangdon mentah ka suspension bat dangdon mentah po ba judicial inquiry ya ki kam gi jong i bat kani ka jingweng ya ipaim nang tei kadai halor kanong rim ba kadon ka jing bomyang jong paim nang tei tu kapor ya ka interest jong ikun ki hajar bat la pen scam ru ya kata ka jingmi jong ka double authority po ka hima tingi da ka jing ngat ka scam da ka jing shania aga ju kapor ila yo ban penki yo pai ba nong sonong jong kahima bat haga juga por ni penpau ji songu ji sopuro mi pajba namar gila yami renti ban ngila yo isya ban wanra yo acting batumai daga jingmut ke jing temu ko bah daga jing kermen ba uniu acting unsa la ban weng kata ka double authority te Henry pause andala poi kata ka por kaya ka ba ila yo ban trekam komu komu acting jong kahima mentah ngiyo ya ke kubur bat kila dia biar jauh syakmat bana kaliang jauh ni acting syam layeng ya kata ka hoklong try jong ikun ki hajar bat ngilap ya kata ka jingbom yang jong i da ka ba ilek ban surrender ya ka authority ilek ban pendam tedong ya ladi hakmat jong kata ka management board bat dai mai i mentah iba kubur hakmat jong ka pertai baong bahapo himalang rin kadon ka double authority namar ba kadon katkom ka jingtip ka bangiyo hawat nyimpat yo iki kot kislagi batikna namar kan simpor ini banwan ra ya kita kot kislagi batikna hanrei miladap pa kibriu ki ban petngor bat kibala wat jingtip ha bejede betkane bat ngilap sisa ba kadon ka pisah jong ka himalang rin ka bakot sauklur live hulaktam ka bami naka fansing jong ka BSF tengi perkat ba kahima kadai ban long try ya keneka bisa ka bakot sauklur lai pula namar ba kanong rim ka bau acting sim uyang hakte gapor kadai bauong ba unyang kat balong kat bajeru unyang ya ka hok long try jong ikun ki hajar nri pause ka menta ka bapau kalong uniu acting sim syam layang ya ka hok long try jong ikun ki hajar utmu bet kelau tang kumno ban yo ban sei kata ka pisah bat namar ba gidang don haki jing jong namar baya tengku bat ki ai namar parla ban penlip ya kata ka double authority lembaga ke jingdon jong ka an ke jing khanglat jong ka an den rei namar ba ki lakwa ban yo sei ya ka pisah ki lej sarandar da ka ba ki ong ba ngin sei no tang ya ka bah jong ka hima ka pamut ki ong ka bah jong ka hima ka dei tang ar klur khatsan la uniu acting sim menta ulak kubur hi bahapo himalang rin don ar bah hapo ka hima kamut ka management board kawai bat ka dorbar jong himalang rin kawai dia kata kalong ka ke ba kom ki kun ki hajar kom ki nong yalam jong ka seng samla ki bangila pen ki ngila tristem ban yang ha kata kanong rim ni penpau ya ke jing sngau diau ni penpau ya ke jing sngau bitar ha juga por ban ni penram ya ke ni ke jingle jong u acting sim uba mentang bat nakaliang jong i kwa ban kren da ka basai kalong ba nakaliang jong i kom ki nong yalam kom kita kidukot jong keseng samla nyimdon benta EUM watang sipia sinayaru hakani ka kam
kejing serendar lani kejing lilam no jong acting ya kabor jong kahima sya kata management pun namar ba ngisong tu ba let's say kahima kadon kam hakinu ki kam ki babun let's say namta ban yale ban yang kata ka hoklong trai jong ikun gajar namar itip baka himalang rin kadon sibun ki kes let's say ong ban bai ban siu bai plida ban bai siu bai loya ban yang ya ka hoklong trai jong ikun gajar tang ba kadon jingmut ayu bi ong lada ban yale kis namta ban yang ya ka hoklong trai jong ikun gajar kat bayak pisah pilih yesu kadon jingmut ayu piyale kan kalau long komba pi brainwash penman yu ba kalau penman ba pi pelong lang kenya yu ba te hakaju kapor ngiken tu wat ya kata ka district council lani ya ka traditional authority jongi hangne pokejat penriu ba lada menta ka district council kayu sngau ya kani ka jingut ka jingnam jong ikun ki heja ngatharai kinsa perkhat kanu ka senjam ban wanra ka solution nabta ikun gejar jong himalang rin namar ka ai kijing kwa jong ikun gejar jong himalang rin menta kalong balada u acting sim usno tu ba don habdeng gijing yale ba don habdeng gijing bat ki ya tengku ha babun ki benta jong kaan bat ki hak ban sei kan ka pisa at least kim dei ban su rai tangkat tu kan ningut ki bayajan bat yeju bat u acting sim ila dei ban ra da ka dor ha kepok ka dorbar pajba jong ka hima dan ya kani klaim ka concern lani klaim ka jing pentip pajba la kata ka pisa kami na kawan na rei kila sukwa penon kam lese kini kisni kin sa penon kam yo ki pajba da ka boong ngin ya sam layo mar sispa layo mar aspa nam tagi pajba kata ka dei ka jing melin jong ki ban penbet ki pajba TKI ka pangikwa ban pha kani kerwo sya ki pajba ki kun gejar jong himalang rin kalong sobha wat numpediang kelumar yakum kita ki jing yarap ki bab diterwa sepi namar ba larapim patip bagani kapisa kawan na bat kami na namar kum bakalong menta ka jing yo ya kata kapisa arklur kat samlak kadai bagi pendam tedong ya kabor ka authority jong ke hima sya ka management pun wa ban pensno bat hawat kimi sibun ki jing keno yangi hakini kisni ba kinong yalam jong sang samla kilayo lang nakata ka jing sei ya kata ka bisa ka ba arklur kat samlak ngikwa ban jubab hangne kalong ko gipat ba watnom sya elam bakla nakaliang jongi kinong elam jong asang sama himalang rin nyimdon kanu ka benta ban ong ban esim mentalem hakum kata ban ong ban serandar ya ka authority jong ka hima namar balai ngiyang nadu ka pasdang ru ngilak krensai bang ngiyang ban yada ka hoklong trai jong ikun ki heja te let's say pin saperkhat ba kaipat ka banjin ang ni sakman kai ka bangikwa ban ong kalong ngimdai bandu jingkerman namar ba kom gikun ki hajar ngin persang badhi ban yang namta ka hoklong trai bat kai ka ba ngila le hagitu gipor hadu bangin dayo yu acting batamai ngikwa ban keren bat kwa ban pensau ka ni kapor kalong ba ngim numdai ban songtan lah kanu kapor ngidon kam ya ka jing kersan jong pajba ngidai ban yami renti kenang ba kata ka hoklong trai jong ikun ki hajar apok ka hima kanum sya lilam namar ba kum bakalong menta ka hima langrin wan uwai ru uswan le don bor uswan le tombor lalong kum ba suwan penbek lalong kum ba ong lalong kum ba da sukran biri ru haju ko por kalong menta lalong kum ba usinrang briu usup le penbek ya ka kentai briu tang ba unyo gijing sau bahai la dia tang bu unyo nam ta gijing don kam la dia habakut layu apa penon kam ui ban uglek ban de kalong kum cu gini kisiem lang rindu nak wei kapor sa wei na wei siem sa wei kilek kom ta ki penbet yu pat ba ki penbang ki pentiang yu pat ba ndala long ndala yo ya ka suki ndala long acting la long siem de gini kinong penjot ya ka hima lang rin ke jongi de halor kata kanong rim ni pha kani kerwo ni pha kani ka kubor sya kikun gejar jong hima ba ko kikun gejar jong hima wat num sya elam bakla nakaliang jongi kum kino elam jong seng samla minum tre ya kinu kikam kiba klem gejing syai habasit basai ba upat ba untip swa ba kata gawan na bat kami na panong bansu punon kam bakla namta ka hok long trai jong kikun gejar habdeng gejing yale amar kidon ka wei ka kenhun ka ba kiong ba kani ka lengkot kendau jong ka wei ka
bentang ki ong ba kadai ka rigenti te halor kita ki nongrim let's say mensiam senam ni yakhi ya kata ka juk ke subjek ba ki constitute ya gawe komiti da ka ba ki thau ya kata ka management board lengba kata ka management board kamut kadai ka joint properties kamut ba ka jingmi na kahima kalong lengba kata ka management board ki ong ba kin yo 50-50 kahima bat kata ka management board ke kung mga pensay man ni kalong ngiyang ha kata ka nongrim ru ngiyang ya katahi ba ngi persa ya kata ka management board te unang tay ukersan ya kata ka management board akapor ulong skim rang ba te nakaliang jongi persa ya unang tay hadu ba ula hierarki mencam senam tingi ka expectation jongi kalong ba uni acting bang itung un yalam ya upat ba bat un yang namta ka hoklong try jongi kun ki hajar ban penduk ya kata ka management board pause napo ulit ban yasuk bat ka management board lalu katkom ka jingyo jingtip jongi kadai men siam tayau ya namar bangi ngim yo iki kot kisla dai ngi suyo leng bagi jingtip dan nakaliang jongi hadin ba ngila pana ta ka kubur ngila ai ngila pak mil sa DC office tang ba swaban poi ka mil jongi le se ngila de pelat suai ka pisah napo DC office gamut ngila persang ban ai kot khang sa DC office tang ba kala swa maki ka kot khang jongi kawan hadin tikim ngimla su ban khang ya kata management board peniat nakaliang jong kaying kasem jong di paim nang tais im yong badang don mata ka suspension badang don mata ka judicial inquiry man kiar ya ka fencing te kadai ka jaka jong ka himalang rin te namar ba kadai ka jaka jong ka himalang rin te kiyo ki haban yo ya ka land compensation mo te kadai ka bami napo ka land compensation kan kadai sauklur lai pholak tam kat kum gejing yo jing tip jongi kan tang ba ya ka details ngem pat yo mo namar ngathrai ka office jong ga hima ka tip khamha tang balong nakaliang jongi long isu persa ba ya ka e ka ba ki sei ya ka ni ka pisa bat ki pron kam ya ka ni ka pisa klem gejing bit jong ki kun ki hajar ke to la dai penban ba kisai bet ya ka barok ka bah jong ka hima ngim soi ya kata tang ba namar ba kani ka don ha ka dang gejing ele ki namar katu ka wei ka liang ko ong ba ngi don bah te nakaliang jong ka hima ko ong ba kadai tang ka jong ka hima te kumnu ka hima mta ka standar te bo ong ba hawat ka don arteli hap ai lang sa tu siliang ai lang sa ni siliang te kani kadai bet tang gejing persang jong ki ban berinwa supat ba boong ba ngiyele kis ngidon kam bai pelidar ngidon kam ban penlut ya ka fon jong hima ban yada ka hoklong trai kat ban napo pat kilik ban ya suk bat kata ka management board hoi kani ka sauklu lat pholak long ki divide haki arbenta kan tang balong ka jingmut ka bangi kwa ban ong kalong ba hang ne phi long kadon habdang ke jingele bat ma don habdang ke jingele kinomla ban sei ya ke pisah la ne wat ka authority lu kamla se ban pelat ya ke ni ke pisah la da kampadon na kanu ke jingnya sotu la ne ke jing soi na kaliang jong ka eksekutif dorbar la ne manu bal mikmat ya ka hima mo den rei hakmat jongi ki kran da kumwei kat ba syari bat ki le da kumwei ke hangi ti kim ong ta rei ki ong pet ba kadon na katkum gajing lenti jong ka an ba ki hapan le kata te lada kim san na kaliang jong representative jong ka hima ti kemut kinomla kibor ban pej ban pelat ya kata ka pisah